ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ai phi kane ka burom. U briew uba la not tam ha ka pyrthei. Kata ka dei ka khubor. U briew uba la not tam ha ka pyrthei. Phi lah ban thoh ïa kata ha ka jingmut ki copy ka jong phi. Nga kwah ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U briew lane ka briew kaba la not tam ha ka pyrthei. Ei uta u briew uba la not tam ha ka pyrthei. Phi tip la not? Ei uta u briew uba la not tam lane kaba la not tam ha ka pyrthei. U briew uba la not tam ha ka pyrthei. Um dei u briew uba pang uba shitom. Um dei u briew uba duk uba kyrduh. Um dei u khun swet khun rali kup shiliang sam shiliang. Um dei uba shah leh beiñ ha ka imlang ka sahlang. Uta um dei u briew uba la not namar balei, u dang don u Kpa, uta u dei U Blei. Te bad um pat la not. Nga kwah ban ong ïa phi ba ngan ïathuh ïa ka meaning jong une uba nga kwah ban kren hangne. U briew lane ka briew kaba la not tam ha ka pyrthei dei uto u briew, ka briew kaba la ïoh ka kabu ban shakri ïa U Blei ha kine ki kyntait. Uta u dei u briew uba la not tam pyrthei. Haleluya. Nga ngeit kane ka ktien jong U Trai ka long kum ka thymmei ha ka dohnud jong phi. U briew lane ka briew kaba la not tam ha ka pyrthei kaba ngi im ma ngi mynta bad ha kata kaban sa wan ka mut sha bneng. U dei lane ka dei kata lane uta uba la ïoh ka kabu ka lad ban shakri Blei. Hynrei u kyntait noh ïa kata ka kabu ïa kata ka lad. Uta u dei u briew lane ka briew kaba la not tam ha ka pyrthei. Phi lah ban ong amen ruh ka shong ha phi. Ne phim sngewnud shuh ruh ka shong ha phi. Nga pat dei ong, ka dei. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ban pyni ïa phi. Peit baieit jong U Blei, ha kaba ngi la long Khristan, ha kaba ngi shakri ïa U Blei, ym dei ba ngi shu shim kabu excuse ïa U Blei. Ka la dei ïa ngi ba ngin shakri bha ïa U Blei. Katba ïoh ka lad ka kabu shakri ïa U Blei. Amen. Namar balei, kane ka jingim kaba nga im mynta ruh ka dei tang ka jingai ei ka jong U Blei. Te katba don ha nga ngan shakri ïa U Blei. Ha nga nga kwah kumta. Amen. Namar ba nga sngewthuh nga la dei ban ïap la katno sien. Te nga khlem ïap. Namar balei, U Blei u don ka jingthmu. Bun sien nga la shah pyndiang ruh nga khlem ïap. Haleluya. Nga la shah klang kali ruh nga khlem ïap. Nga la dih ki jingpynbuaid ruh nga khlem ïap. Nga la hap na u dieng jrong ba nangtei nga la hap. Oh, te phi la sngew beit ki ïai dup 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 dieng ba heh bha. Poi ha nyngkong nga hap kynïeng beit kumne namar nga kiew sha te li khit tu soh khlaw ïa u kumte. Dkut thui kata ka nat kaba nga ïeng, nga hap beit nyngkong nga hap da ïeng shibit, ka lah beit ka khlieh te. Ka ju long kumta phi ju ïohi ne em. Ka lah ka khlieh shibit pat de, tang ba ka lap shuwa noh da poi ha khyndew, shuwa mut ban tyngkhuh khyndew, ka shadem phing ha ka khyndew beit. Hangta nga sngewthuh shuh, kiba don ha ïing ki ïohsngew ïa kata ka jinghap jong nga. Tang ba kim tip mano, shu sngew beit ding. Briew te u la hap la jngai ba. Nga sngew hangta. Bar ba ding nangta nga ïeng ba ju wut. Mareh kat nangne shatai shu surok nang poi. Shu mareh ka mareh ïap te. La leit kyllon beit hangta ym sngew shuh. Slem ba, slem tang haduh ba nga lah ban khie hi namar ym don mano mano kata ka sngi. Tang ma nga marwei. Bad U Blei u ïohi ïa kata. Ynda nga la khie kyndit nangta, la imat katno kynta ym tip shuh. Namar ba ym ïoh sakhi mano. Te nga sa wan ïathuh ïa kata ka jingshai ki ong, oh, ïohsngew mano ding. Hynrei nga khlem ïap. Haleluya. Nga tip ba U Blei u don na ka jong ka jingmut. Amen. Ta ka dang rong ïa phi, haba ngi shakri ïa U Trai ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei, shakri bha ban shakri ïa U Blei. Amen. Ngim dei ban shakri malu mala, shakri bha katba ïoh ka lad ka kabu, to ngin ym man thait shuh ban shakri ïa U Blei. Ym dei ban ong ap shuwa Blei. Ni nga dang bun kam, aw ym lah ban ong kumta, haba ngi ïoh ïa ka lad ngi dei ban shakri ïa U Blei. Ta ka daw nga sa ai ïa phi kane ka kyrteng. U briew lane ka briew kaba la not tam ha ka pyrthei dei uto lane kato kiba la ïoh ka lad ka kabu kaba bha eh ban shakri ïa U Blei, te hynrei ki leh mynleh ki kyntait, ïa uta la khot uba la not tam. Ngan pyni tang lai tylli na ka Baibl. Nga dang leit, nga dang da batai jngai, tang lai tylli ka la biang ïa phi ba phin sngewthuh. Bad ban phin hikai lang ïa kiwei. Amen. Don ki khun kiba don ha ka ïing ba shakri Blei, hynrei ki kyntait ïa kata, uta lane kata ki la dei kiba la not tam. Kiba don ha ka family jong ka jingngeit kiba shakri ïa U Blei. Shu ba ki kmie ki kpa ki shakri ïa U Blei. Ki hynmen ki para shakri ïa U Blei. Hynrei uwei na ki dkhot ka ïing u kyntait, uta u dei u briew ba la not tam. Ngan pyni ïa phi ka point kaba nyngkong, ka nuksa kaba nyngkong ïa u briew uba la die noh ïa U Jisu Khrist. Ngi tip baroh uta u dei u Judas. U Judas, ong ka Baibl, U Jisu hi u ong ha kane ka ktien, u dei u briew uba la not bha ha ka jingim ka jong u. Phi da peit na ka gospel ka jong u Markos, ka lynnong ba 14, dkhot kaba 21. To ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Blei. Markos, ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 21. Kane ka dei ka ktien kaba sngew shyrkhei bha ha ka Baibl. Nga sngew trem, nga sngew shyrkhei bha haba nga pule ïa kane ka ktien kaba U Jisu u kren te. To ngin ïa pule lang ha kane ka por, wei, ar, lai. U Khun u briew shisha u shah leit kumba la thoh shaphang jong u. Hynrei kordit ïa uta u briew da uban die noh ïa u Khun u briew. Ka la bha ïa uta u briew lada ym shym la kha satia ïa u. Mo da u ong kane ki ktien? Ong U Jisu. Phim sngew ma? Phim sngew ma ba phi pule kane ka ktien, sngew shyrkhei. U Jisu u ong kordit ïa uta u briew uban sa die noh ïa u Khun u briew. La jin ba ka la bha shibun la nai kha ïa u ka pyrthei. Ka mut u la dei u briew ba kordit tam ha ka pyrthei baroh kawei. Balei? Namar nga ong ïa phi, u Judas u la ïoh ka lad kaba biang ban don ha ka family ka jong U Khrist. Haleluya. Amen. Mutdur. U Judas te um dei kum ma nga ma phi. U la ïohi markhmat markhmat ïa U Jisu. U la ïaid ryngkat ryngkat bad U Jisu. U la im ryngkat ryngkat bad U Jisu. U la ïoh ka kabu ka lad ban ïa khublei kti bad U Jisu. U la ïoh ka lad ban ïa bam ïa ka jingïabam ryngkat bad U Jisu. Hynrei kat uta u briew u dang len ïa U Trai Jisu. Ka la dei ka lad ka kabu kaba khraw eh ïa uno, une u Judas. Haba nga puson ïa ka jingim ka jong u Judas, ngi mynta ngi ngeit, ngi shakri da ka jingngeit, dei ne em? Ngim ïohi U Jisu, hynrei ngi sngew ïa ka presence ka jong U Trai. Hynrei mutdur ïa u Judas u ïohi kumne kumne U Jisu. Amen. Haleluya. Yn don jingeh aïu lada ong ni nga pang, u ong Jisu nga pang. U leit tynruh ha U Jisu, U Jisu um da pynkhiah ïa u. Lada u ong ni nga shah pynshoi ha kata kata, yn eh aïu lada un shu leit bad U Jisu markhmat ba ong Jisu nga shah pynshoi. Lada u kwah pisa kan eh aïu ban ong ïa u, ban u Judas ban ong ïa U Jisu, Jisu nga donkam pisa. Hynrei une u briew uba la not tam u dei u briew uba phet na ka longïing ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi da kawei ka ktien kaba kham khor bha. U briew lane ka briew kaba phet na ka longïing kaba kynja mynsiem u dei u briew lane ka briew kaba la not tam ha ka pyrthei. Haleluya. Une u Judas u dei u briew uba la not tam. Balei ma nga ong kumta? Khatduh u pynwai ïa ka jingim ha ka jingbym don jingkyrmen. Phi kynmaw? Ha ka por ba la die noh ïa U Jisu, u la die. Ki la leh beiñ kito kiba la shah u, kumba u Judas u la die ïa u. Ki la leh beiñ, u la leit pynphai ka dei ka sbai, ong, ai noh ïa U Jisu jong nga. Shim noh ka dei ka sbai, kito ki ong kumno? Kan leh aïu kata? Sngap ma me shatu hi. Bad ha jaka ba un kylla kaba mut, ngan ong ïa phi, lada un kylla kaba mut u lah biang. Lada un leit ban dem ha kjat jong U Jisu, ong, Jisu nga la die ïa me, map ïa nga, u la ïoh jingmap ei. Hynrei namar balei? U la long hopeless, u la long bym don jingkyrmen, bym don shuh da kawei pat ka lynti. U ïohi beit sa tang wei, tyllai phasi. Sa tang ïa ka jingïap. Ta ka daw u leit ban pyndkut ïa ka jingim ka jong u. U nang mut ka jingleit pynïap ka jong u Judas ïa lade, nang mut ba kita ki rangbah lyngdoh ki nang mut ba ki hun, hynrei hun mano? Hun mano? Ka jingkordit, ka jingïap ka jong u Judas haduh ba ki snier ki mih sharud na ka Baibl. Ta ka daw nga ong ïa phi ki khun jong U Blei, kane ka khubor ka kham eh bha te. U briew uba la not tam ha ka pyrthei u dei uto u briew uba la ïoh ka lad ka kabu ban shakri ïa U Blei. U la ju ïohsngew bun sien ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada kaba ju ïohsngew bun sien ïa ka ktien jong U Blei, te hynrei ki ïalehkai, u dei u briew uba la not tam. Namar U Blei jong ngi um ju khroh kumba khroh u briew bun sien bun wat. Ka Baibl ka ong, arsien lai sien lada u kyntait u la kut. Haleluia. Ta ka daw ngim dei ban ïalehkai haba ngi ïoh ka lad shakri bha ïa U Blei. Haba ngi shakri bha ïa U Blei, ka nong U Blei u nang ïa ngi. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, haba ngi la shakri, ngi la tip ba U Blei jong ngi u long U Blei, ngin wan sha U Blei da ka jingkylla kaba mut. Bad ngin pyntip sha U Blei kita ki jingdonkam jong ngi. U Blei u ong ba ngan ym kyntait noh, te u la kular ba ngan ai, ba un ai ïa ngi. Amen. Te ngin ym dei ban pynleh noh ei ïa kata ka lad ka kabu ba ngin shakri ïa U Trai. Haleluia. Ngan ong ïa phi, kumba nga la ju ong ïa phi bun sien bun wat, ba U Blei u pynpaw ïa nga ha ka snem 2010, ki briew kiba don ha Dujok kim ju rest. 24 kynta ki shu lynñiar lympat, ki shu babe ïa la ka jingim. Balei, balei, balei ngan ym kylla ba mut? Balei lada ngam ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei ha kano ka por? Balei, balei, balei? Namar ba ka Dujok ka dei ka jaka jong ka jingbabe shirta. Hynrei ka bneng ka dei ka jaka ban klet noh ïa kaei kaba phi mad ha kane ka khyndew. Haleluia. Ta ka daw haba ngi ïoh ka lad ngin ym dei ban lehkai. Amen. Namar ngi sangat ha kata ka ktien ong ka jinglanot ïa uta lane kata ka briew. Wat ym ïalehkai. Kumba nga ju ong ïa phi, wat ym ïakhleh piet, sngewthuh khleh piet. Wat nym pynlong piet ïa lade, ngi long kiba kyrpang. Haleluia. Amen. Wat nym leit ïakhleh piet, ïa rung shatai, oh, da ïa shad DJ ruh ïa shad hana. Da ïa bam ki dei ki jingïabam syiem ruh ïa bam hana. Nga ong ïa phi, ngi dei ki khun kyntang ki jong U Blei, ngi dei ban pynkyrpang ïa lade. Haleluia. Amen. Ngim dei kita kiba tad dor, la thied ïa ngi da ka snam ka jong U Trai Jisu. U Paul u ong, ngim dei shuh la ki jong, la dep thied ïa ngi. Ngam dei shuh la u jong, la dep thied ïa nga da kaei? Ka snam ka jong U Jisu. Te ka mut ba ngam dei shuh la u jong. Haleluia. Ïa nga la dep thied. Ong ïa nga la dep thied da ka snam ka jong U Trai. Ngi don hangne baroh la dep thied ïa ka snam U Trai. Phi tip ne em? 2024 snem mynshuwa ka snam jong U Trai ka la tuid ha u lum Golgotha, namar ba u thied ïa nga bad ïa phi. Amen. Kaba ar, kaba ngan pyni ïa phi. U briew uba la not tam ha ka pyrthei dei uta u briew hi uba la ïoh ïa ka lad, ka kabu, ka burom kaba u la dep don ha ka jingim, hynrei ba la u die noh ïa ka. Sa kane kawei ka nuksa. U briew uba la not tam ha ka pyrthei u dei u briew uba la im ka jingim kaba bha, u la ïoh ïa ka burom, u la ïoh ïa ka jingpynsleh, u la ïoh ïa ka jinglong, ïa kata ka jinglong hynmen ka jong u. Hynrei u die noh ïa ka, uta u dei u briew uba kordit tam ha ka pyrthei. Ngi dei peit na ka ktien ka jong U Trai. Ngan ong pynslem. Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 25, dkhot kaba 30. Genesis lynnong 25, dkhot kaba 30. Ka dei ka ktien kaba teng teng nga da pule kane, ngam kwah ba ngan pule kane ka ktien. Nga sngewpang bha ka mynsiem, nga sngewdung bha ka mynsiem ha kaba nga ïohi kane ka ktien. Ngam tip ma phi phi sngew kumno. Lada nga ïohi kane ka ktien ha kaba nga pule mynta ïa kine ki lai tylli kiba nga lap ngan buh ba ngan kren mynta, nga pang bha ka mynsiem. Teng teng ngam sngewkwah ba ngan pule kine ki bynta namar balei, nga sngewdung ha ka mynsiem. To ngan ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai. Genesis lynnong 25, ka dkhot kaba 30 kaba ong kumne. 30, 31, 32, 33. Bad u Esau u la ong ha u Jakob, to shah ïa nga ban bam, nga kyrpad ïa me, na kata kaba saw, naba nga sngew jrem eh. Namar kata la khot u Edom ïa u. Te u Jakob u la ong, to die noh ha nga ha kane ka sngi ïa ka hok ka jinglong hynmen jong me. Bad u Esau u la ong, ha khmih, ngan sa ïap noh. Bad kan ym myntoi aïu ïa nga ïa kane ka hok ka jinglong hynmen? Bad u Jakob u la ong, to smai ha nga mynta ka sngi. Te u la smai ha u, bad u la die noh ïa ka hok ka jinglong hynmen jong u ha u Jakob. Kane ka ktien haduh katno phi sngewthuh ki khun ka jong U Blei. Ka jinglong hynmen ka dei kaba U Blei u ai, ong ka dei kaba U Blei u ai. Haleluya. I kong i bah i dang shu ong ïa nga myn ha kane ka taïew. Balei phim long hynmen mynshuwa? Nga ong nga hynmen. Haleluya. Ka jinglong hynmen, ong ka jinglong hynmen. Katkum ka rule ka aiñ jong ka Baibl, ka jinglong hynmen u dei uba ïoh bat ïa u shabi, ong ïa u shabi. Haleluya. Ym dei kum ka rule ka aiñ ka jong ngi ba ka u khatduh ka khatduh ban ïoh bat shabi, hynrei u hynmen. Haleluya. Phi tip shabi? Shabi kren ïa ka bor. Lada phi don u shabi phi lah ban plie kane ka ïing, phi lah ban rung ki kamra baroh khoit. Lada phim don shabi ym lah. Lada phi leh jubor la ong u nongtuh u nongleh bor. Ïa ka jinglong hynmen la ai da U Blei ïa no? Ïa u Esau. U Esau u dei u hynmen jong u Jakob. U Jakob u dei kham para. Namar ba u mih shuwa u Esau. Bad kata ka jinglong hynmen, u ïoh ïa ka jingïoh pateng ruh u ïoh u hynmen. Haleluya. Amen. Kane ka dei katkum ka jinghikai ka Baibl. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi bad une u Esau mynta u la don ïa kane ka jinglong hynmen. Ngan ong ïa phi, tang shisien bam ka jingbam u die ïa ka jinglong hynmen. Ani kordit ba nga dang ngam kwah ban pule kane ka ktien ka jong U Blei, ong balei ba ka jia kumne. Tang shisien bam ïa kata ka saw saw, ong ka saw saw. Oh, ba ïeit jong U Blei, phin ïoh peit ki saw saw jong ka pop jong u Soitan, ka saw saw ka kren ïa ka pop, ka jingijli. Phi la ïoh jingpynshlur, phi la ïoh ka kabu ban shakri ïa U Blei, tang shisien bam ïa ka saw saw la kut. Ki khmat la plie beit. Kumba leh ka Im bad u Adam. Haleluya. Ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, une u Esau u ong, ai ïa nga ïa kato ka bam ne kato ka saw saw, bad une u Jakob u ong, lada me ai noh ha nga ïa ka jinglong hynmen jong me, ngan ai ïa me. Une u Esau u nang mut ban shu ïakren kai. Lada phi wat ïa me ïakren kai ka jah shisha. U mut ban shu ïakren kai, oh, sa leh ïa me para, kata ka jinglong hynmen, ngan sa ïap noh, sa leh ïa shim noh ma me. Jakob te u kren shisha. U Esau kren kai. U ong, to smai. U la eh hi ngak. Haleluya. Bad u briew uba ïohi ïa ka saw saw em. Kata ka jinglong Blei te ka la jah khyndong. Namar ka la tan katai ka bor ksuid hangtai phi. U ong sa leh ïa, lei lei ne. Ai la ka ai, bam la ka bam. U nang mut ba u Jakob ruh u kren kai, tangba u khlem kren kai. U Blei te u ïohi bad u don ha kane ka jaka. Mar ba u bam. Mar ba u bam ïa kata ka saw saw kut ha kane ka sngi. U da sngewbha jang ïa kata ka jinglong hynmen, ïa kata ka authority, ïa kata ka bor kam don shuh. Ngan pynshai lyngkot hangne namar ba ka jrong ba nga sa kren bha kawei ka sngi mo. Kane ka kren ïa ka pop. Phi don mynta ïa ka jingpynshlur, ïa ka jingpynpaw, ïa ka jingshakri Blei, ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. Mar ba phi leh ïa ka pop em, ha kane ka sngi phi sngewbha jang, kam don shuh ka presence ka jong U Blei. Amen. Ka leit noh, u sngew shisha ba ka jinglong hynmen kam long shuh. Lada u mut hukum ei ruh ka khlem ïeng shuh ma Blei, um dei shuh hynmen. Amen. Ngan ong ïa phi, uta u dei u briew uba kordit shisha bad shisha u dei u briew uba kordit. La khot u, aïu? Edom. Ka la wan kane ka jaitbynriew Edomite kaba hiar pateng nangne. U khlem ïoh khot uei? U Israel. Haleluya. U khlem ïoh khot Israel, la khot ïa u da kawei ka kyrteng. Ha ka jingshisha ki dei ki khun jong ka jingkular. Kaba U Blei u la ong ïa no? Ïa u Abraham. Amen. Ki dei ki khun jong ka jingkular, na ka syngkai ka jong u Abraham, Isak, ter ter. Ki dei ki khun jong ka jingkular, hynrei tang na ka daw ba u peit ïa ka saw saw, peit ïa ka pop, u la duh ïa ka jinglong hynmen. Ym tang ïa ka jinglong hynmen, u la duh ban ong, ban khot ïa ki u Israel. Haleluya. Ki Israel ki dei ki riewkhmat, ki riewkyntang ki jong U Blei. La ki tlot bor, ki don ka jingkhlaiñ kaba kynja mynsiem. Haleluya. Ta ka daw, nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, kat uta u briew u la duh shi khyllipmat. Ka pop kan ym slem ban pynjot ïa u briew. Kumto kumto hi, la lim, la kut, sa tang ka jingbabe, balei? Ba la dep bam, Jakob u la dep ïoh ïa ka jinglong hynmen. U mut u ong, ai biang ha nga, u ong, me la smai. La kut. Ko ki khun jong U Blei, u briew uba kordit tam ha ka pyrthei u dei u briew uba la ïoh ka lad ban don ha ka ïing ka jong u kpa lane uba la don ïa ka jinglong hynmen, te hynrei pat u die noh ïa ka, u la kut. Oh, kaba jynjar bha ïa u briew lada u la ïoh jingpynsleh, ka la kut noh ka jingpynsleh te. Dei ne em? Da phi ïam, da phi ling, da phi lynñiar, da phi lynthaw, phi lympat ïa lade ruh, kan ym wan shuh ka dei ka ding. Ko ki khun jong U Blei, ta ka daw ka Baibl ka maham shi lynter ba ngin ym dei ban ïalehkai. Wei phi leh ïalehkai la kut. Sa jingkynmaw, oh, ha kiti ki por te ka jingïaduwai jong ngi dei kaba kumta kumta, ka jingshakri jong ngi kaba kumta kumta, mynta pat shano, la dep die. Haleluya. Sngew khor ne? Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Amen. Briew ba kordit tam u dei lada u ïoh ïa ka lad ka kabu ban shakri bha ïa U Blei, ban ïoh khot ki Israel kiba kynja mynsiem, u la kut noh, u khlem ïoh khot, la khot pynban ïa u da u Edom. Haleluya. Ha jaka ban ong ang lang ïa u ruh u Israel, te u la kylla long noh u Jentil khamakha. Namar balei? U la ïakhleh pyrthei. Nga kwah ban ong ïa phi, katno ngut kiba sngewthuh, ngam tip, tangba nga duwai ba U Mynsiem jong U Blei un sa plie khmat jong phi. Hangno hangno ba phi ïaid, phin da kynmaw junom ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba ngeit phin nang sngewthuh ïa kane ka jingmut kaba don ha ka dohnud jong nga ba nga kwah kren ïa kane ka ktien. Amen. Lada ngi la ïoh ka lad ka kabu ban shakri ïa U Blei, ïalehkai ïa U Blei. Sngew kumba U Blei jong ngi u dei u briew. Ap seh, ap seh, ap seh, U Blei um ju ap. U Blei jong ngi um dei uba suki. U Blei jong ngi um dei uba kyrkieh, dei uba biang por. Te lada phim leh ha ka por jong U Blei, lada phi kwah eh ma kane ruh, oh, ym ïoh. Amen. Phi kynmaw la ong ïano? Ïa une u Esau hi, nangta ruh. Phi kynmaw, u Esau u ong ba u la ïam eh da ka jingïam kaba khraw haduh da ka jingmih snam, u la ïam eh ban ïoh pat ïa ka, un ym ïoh shuh. U la kwah eh ba un kylla kaba mut ma kane ruh, um shem shuh ïa ka jingkylla ba mut. Paul u ong sha ka shithi sha ki Hebru, sa pule ma phi ïa kata ma. U la wad eh tangba u khlem shem shuh. U Kain ruh u la leh ïa kata, u khlem shem shuh. Namar balei? U ïalehkai, u la dep die te. Ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, wat nym die ïa ka jinglong mynsiem ba ngi shakri ïa U Trai. Amen. Ha kaba ngi la ïoh ka lad ka kabu ban wan sha U Trai da ka jingduwai, da ka jingshakri ïa U Blei, ngim nym dei ban lehkai. Wei ba phi lehkai, la duh la kut. Ym ïoh shuh. Haleluya. Ngan ong ïa phi, sa kylla long pynban ki nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Ngin ym dei ban leh kumta, ko ki khun ki jong U Blei. Khatduh kaba ngan pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai. U briew uba la not tam ha ka pyrthei, lane ka briew kaba la not tam ha ka pyrthei, u dei u briew uba la ïoh shong kum u syiem, ba un da peit bha, ba un da bishar bha ïa ka lait, ïa ka jingbha, ba un da ïoh ka lad ban shakri bha ïa U Trai ha kata ka hima, ha kata ka shnong, ha kata ka jaka, ha kata ka ïing, bad u lehkai u la duh. Amen. Tang u dei u briew ba la not tam. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai. Kitab Banyngkong jong Samuel, ka lynnong kaba 31, dkhot kaba 2 haduh kaba 5. To ngan pule kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Bad ki Philistia ki la beh eh ïa u Saul bad ïa ki khun shynrang jong u. Bad ki Philistia ki la pynïap ïa u Jonathan bad ïa u Abinadab bad u Melkishua, ki khun u Saul. Te ha ka thma ka la nang jur nang jur halor u Saul. Bad ki nongsiat khnam ki la lap ïa u. Bad u la pisa eh namar kita kiba siat khnam. Ynda kumta u Saul u la ong ha uta uba rah ïa ki atiar jong u, to sei ïa la ka waitlam bad dung paila ïa nga da ka. Ïoh kine ki bym ot sher kin, ïoh kine ki bym ot sher kin wan ban dung paila ïa nga bad ba peibla ïa nga, bad ba kin leh beiñ ïa nga. Hynrei uta u nongrah atiar jong u um treh, namar ba u la sheptieng eh. Namar kata u Saul u la shim ïa la ka waitlam bad u la hap halor jong ka. Ani nga sngewsih palat ïa kane ka jingjia kaba don ha ka Baibl. Te ri leh kumno, ka Baibl ka ong ba kordit ïa uta u briew uba la ïoh ka lad ban synshar ïa ka ri bad ban synshar ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, hynrei u lehkai. Phi tip, ïa u syiem la thung khnang ba un ïoh ban synshar ïa ka ri, ïa ka hima ka jong u. Amen. Ba un ïarap ïa kiba duk kiba thngan, un peit ïa ka jingbishar kaba hok kaba shisha. Kat u syiem banyngkong jong ki Israel. Katno ka long ka lad ka kabu ban ïoh ïeng kum uta u syiem uba don burom jong kane ka United Kingdom. Oh, kaba don burom. Haleluya. Peit, peit shane. Au ban ïoh shong dibi. Haleluya. Haleluya. Ka dang dei ka United Kingdom. Ki Israel, ki Juda ym pat dei Juda Israel. Ka dang dei ba dang khot beit tang kawei ka Israel. Kine ki 12 jait ki khun jong u Jakob ki don da ki phew lak u synshar une u syiem Saul. U kat shaba ïaid la burom ïa u, la peit, la khmih ïa u kum uta u syiem. U don ka bor u syiem ban ong ïa kano kano, ban leh ïa kano kano. Kat uta u syiem uba don ïa kata ka burom, hynrei u ïeh ïa kata, u shun pynban ïa u para jong u. Ïa no? Ïa u David. U sa ïap hangne ruh dei namar ba u shun ïa no? Ïa u David. Namar balei? U David ha katu ka por u la leit phet sha ha kane ka jaka jong kine ki Philistia, ha ka ri jong ki. U nang mut ba ki dei ki nong Philistia kiba ai lad ïa u David ba un shong ha ka ri jong ki. Namar kan kumta ngan leit ban hiar thma ïa ki Philistia bad u David ruh un ïap lang. Te hynrei u khlem tip ba U Blei u la dep die ïa u. Namar balei? Ha jaka ba un synshar un peit ïa ka ri, u beh thong pynban ïa uta uba don ha ka group ka jong u hi. Bad ha kata ka por ka Baibl ka ïathuh, u leit sha ka thma, kine ki riewthma ki la pynïap ïa no? Jonathan u khun jong u. Nangta katto katne ki rangbah shipai bad kine ki nongsiat khnam ki shu kawang la ka kawang, siat la ka siat na phang. Amen. Ka leit dei sabuk ïa no? Ïa u Saul. Bad u la sngew jynjar, u la sngew khuslai eh ha ka mynsiem ka jong u. U la wad ka lad ban ïap ruh khlem ïoh. Oh, kaba jynjar tam ka dei kata. Haleluya. Wat ka jingïap ruh kam treh shuh ïa u Saul. Mutdur. Nga kynmaw. Don da iwei i koh. Ani la im tymmen palat. Nud ban buh ki wait ki tari ki tang sudeng ki khnap hangtu hajan. Namar balei u leh kulmar, balei u ong nga kwah ïap noh. Ha kawei ka sngi lei hana leit sha lum sha wah kita ki khun u la teh da u tyllai, u mut leh ïa u ym tip. Tang ma ba u la rangbah u khlem poi thong. Ba balei u la kwah ïap palat, kumba ka jingïap ka phet jngai na u. U briew ba kordit tam na uta. Teng teng ki briew, "Ui, ïap noh, u hun ïap noh." Hynrei ka jingïap lada ka la phet ka jingïap, u da kwah leit noh ïap ruh u khlem ïap. Kynmaw ïa u Saul, briew ba kordit tam. Siat une u nongsiat khnam une, kine ki riewthma dei ïa u Saul. U shu im sariap sariap. U shu im da ka sait. Ïap ruh ym pat ïap, im ruh ym lah im shuh. Uta u dei u briew ba kordit tam em. Ban phet ruh ym lah shuh, shong hangne ruh kin sa lap kita kiba ot, bym ot sher ong mano. Ong u Saul, kat uta u briew ba la ot sher u shah pynïap ha ki bym ot sher. Ka jingsohsat ka jong u Saul David la wad paralok. Ei wan, ka wait ruh ka jngai ïa u lehse. Ki tiar ban pynmynsaw ïa u ki jngai, ka mut ba ka jingïap ka la phet na u. Namar u dei u briew. U Blei u la ai ïa u, u la buh ïa u ha ka jaka kaba biang ba un synshar bha, un peit ïa kane ka ri, hynrei u ïalehkai bad U Blei. U beh u pynshitom pynban ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei. Haleluya. Khatduh wan kine ki briew ong, ei dung ïa nga, dung pei bla ïa nga, dung ïa nga ba ngan ïap noh, ïoh lap shuwa ki wan kita ki bym ot sher kin leh beiñ ïa nga. Uta u ong ngam treh. Oh, hangta lei dang jynjar. U leh kumno kumno ruh ym treh, don sa uta uwei une u nong. Ba ong hangne u dei u nong. Khatduh wan sa une u nong Amalek. Wan sa ma u ong, ei dung ïa nga. Ma u te um dei te u Israel. Ma u te u bang bang ban pynïap. Ai chum ïa u. Ngan ong ïa phi, u briew uba jynjar tam u dei uta u briew ba kum uta. Lada kwah eh ruh ba un ïap noh, u khlem ïap shuh, ma u dei uba kordit. Ka daw ba u la ïoh ka lad ban shakri ïa U Blei, hynrei u ïaleh pyrshah. Haleluya. Phi kynmaw don ha kawei ka por, u beh thong ïa u David, ki nongshun ki wan hiar thma ïa ka ri ka jong u. U khlem poi peit ïa ka ri jong u, u beh pynban ïa uta u bym dei u nongshun. Ong u Jonathan, pa! Aha, ngi beh thong ïa u David, u dei uwei u David. Peit ka ri ka la jot. Ha jaka ba un peit ïa ka ri, u beh pynban ïa u David. Haleluya. U Blei jong ngi u dei U Blei uba ïohi. Ka dei tang na ka daw kaba u Saul u leh mynleh, u shim kabu ïa kata ka jingai ei ka jong U Blei. Khatduh ka jingïap jong u ka dei ka jingïap kaba khlem raiñ. Ha ka jingshisha kat u syiem kin da tep don burom ha ka jingtep jong ki syiem kaba U Blei u la dep buh na ka duh ka jong u Abraham. Haleluya. Te dei tang na ka daw ba u shim ïa kane ka, ïa u leh mynleh, u duh ïa kata bad haduh kato ka khyllipmat ba u ïap ruh u kordit. Dei uta u briew uba la ïoh ïa ka lad kaba khraw ban shakri ïa U Blei, ban leh bha, hynrei um treh, uta u dei u briew ba kordit tam. Haleluya. Shibun nga don ki point ban pyni phi na ka ktien jong U Trai, tangba nga ai phi tang kine ki lai tylli ba ngeit ka la biang ïa phi. Amen. Briew, lada ka briew kaba kordit tam ha ka pyrthei, um dei uba duk, um dei uba thngan, um dei uba shah kyntait beiñ, um dei uba shah khanglad. Um dei uta. Dei uto u briew, lada ka dei ka briew kaba la ïoh ïa ka lad kaba bha, kaba best palat ban shakri ïa U Blei, hynrei um treh. Phet noh. Haleluya. Haleluya. Dei u briew uba kordit tam. Ai nguh ïa U Trai. Nga ngeit ka dei ka ktien jong U Blei ka pynpyrkhat shibun ïa phi ba ngin ym dei ban lehkai. Haleluya. Wat nym ong, oh, sa ïa peit, sa ïa peit. Lada ka lap kut shuwa katu, ko ba ïeit jong U Blei, ka long kaba ma. Amen. Haba ngi shakri ïa U Blei, ngi dei ban shakri, ngi dei ban aiti naduh ka dohnud da ka mynsiem baroh. Rong, shim ïa nga Trai kumba long. Pyndonkam ïa nga Trai kumba me kwah, kumba me la phah khnang ïa nga sha kane ka pyrthei ba ngan ïoh leh ïa ka mon ka jong me. Amen. Namar ba ka jingim ka jong ngi kam dei ka jingjia ryngkat. Ka dei kaba U Blei u la thmu lypa. Bad haba ngi tip ba U Blei u la thmu lypa ba phah ïa kane ka khyndew, to ngin shakri ïa U Trai, ngin ym pynleh noh ei ïa ka lad ka kabu. Amen. Ei ba tip U Blei u plie kane ka jaka, kane ka Bible study ha kane ka jaka, kane ka jingïaseng kane ka jaka ruh dei kiba kum ïa kita. Haleluya. Amen. Ngan ong ïa phi, lada phi ïalehkai ba ïeit jong U Blei, ka eh ban ïoh pat ïa katai. Amen. Oh, kordit. Ha ka sngi jingbishar baroh kin ïeng. Namar ngan ong ïa phi, ha ka pyrthei ngi lah ban buhrieh ïa kata ka jaiñkup ka jong ngi, namar ba la shu kup da ka jaiñkup. Hynrei ha ka sngi jingbishar yn ym don jaiñkup kaban tap ïa kata ka jingshisha baroh. Amen. Ha ka sngi bishar te sa ïohi baroh khoit ïa kata ka jinglong jong u lane jong ka. Namar kata, ban lait na kata ngin shakri ïa U Blei da ka dohnud kaba shisha. thrang ïa U Blei. Haba ngi ïoh ïa ka lad ban shakri ïa U Blei, ngin shakri bha ïa U Blei. Amen. Namar ba ha kawei ka sngi ngin ïeng ha khmat U Blei khlem jingrem. Amen. Ha kata ka sngi jingbishar, ha kata ka por kaba U Blei pyni ïa nga, nga ïohi kita ki briew kiba ïeng ha khmat jong U Trai, kiba la shah sait da ka snam jong U Trai khlem don jingrem. Ki da kmen, ki da phuhmut phuhmat, namar balei? Ki tip ba la ïoh sait da ka snam U Trai. Bad ki la leh bha ban shakri ïa U Blei. Haleluya. Amen. Haleluya. Kum uto u riewspah bad u Lazarus. Ha ka jingshisha u riewspah u la ïoh ka lad ka kabu ba un ïoh leh ei ei ïa no? Ïa uto u shakri jong u uba duk, uba don ha ka phyllaw jong u man ka sngi. Ha ka jingshisha ka long ka lad ka kabu ïa u ba un shakri ïa u. Te u kyntait ka bymjukut jong u kordit. Te hynrei utai uba la shah kyntait ha ki briew, hynrei U Blei um ju kyntait. Haleluya. Amen. Ha ka sngi ba ka mynsiem ka mih, ka Baibl ka ong ba u don ha ka shadem u Abraham. Ai nguh ïa U Trai, Blei kyrkhu ïa phi. Nga ngeit kane ka ktien jong U Blei kan pynkyrsiew thiah ïa phi. Amen. Bad ym tang ïa ngi hangne, ba kine ki paralok kiban sa peit ïa kane ka ktien jong U Trai ruh kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Briew lane ka briew kaba kordit palat ha ka pyrthei dei u briew lane ka briew kiba la ïoh ka lad kaba bha ban shakri ïa U Blei. Te hynrei kim treh ban shakri ïa U Blei. Dei na kane ka daw ko ki khun ka jong U Blei, ka don ka jingma kaba khraw. Nga kwah ban ong ïa phi, to ngin leh bha ban shakri ïa U Blei. Amen. Ngin ym ailad ïa kane ka doh te. Teng teng ki bun ki kam da kumne kumtai, hynrei ban shakri ïa U Blei nai ai daw. Amen. U Blei um tip te phi don daw ïa u. Ni phi don kata kata ka kam, U Blei u khlem tip ïa kata. Ka por ban shakri ïa U Blei, shakri beit ïa U Blei. Amen. Namar ha khmat jong U Blei u ong, ani nga bun kam te beit. Kynmaw U Jisu u ong kumno ïa ka Martha. Oh, pha la pynbun kam sat ïa lade shaphang kine kiei kiei jong ka doh. Kane ka para jong pha ka la jied ïa kaba bha na kaba bha tam. Amen. Ko ki khun jong U Blei, ïeh shadien, shakri ïa U Trai, Blei un pynbha ïa phi. Ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, mynne ai nguh lang ïa U Trai. Oh God, hallelujah. To ngin leit ban ïa duwai lang ha kane ka por, ngin leit ban ïa ai nguh ïa U Blei ba kane ka ktien. Ngin ong ïa lade, Trai, ba me la ai ïa kane ka lad, ngan shakri ïa me. Ngan shakri bha ïa me. Ngan aiti ïa ka jingim ban shakri ïa me. Don bun bah ki briew kiba kwah ban shakri bha ïa U Blei. Amen. To ngin shakri ïa U Blei. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Trai ba kordor.